Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagas ngi balang jong katayo ka arpotrik unok pra arajar arpulai ka ri khasi sepngi federation kalalaj banyak kendo yo CEM ke KHADC uba penyai sing sim ban IT ka dorkhas halor ka jingduna ginong trei ka office jong ka KHADC Nongston West Khasi Hills kinong kit kam jong ka RKSF kilaong ba haga tege jingle ye kendo yo CEM ke KHADC halor ka tege man nakaliang u CEM ula kular ba unsa shimkhia yagani ba nakaliang jong u ula kuburru ba ka office jong ka KHADC ha West Khasi Hills kaduna shisha hakiba buhon kiliang shisha ula ongru ba haga tege dorkhas nakaliang ka RKSF kalapen paru halor ka jingdon kam na ka bedei bat ka mat na ka benta ki kam yele kai sports ha ka bala kentu ba ka KHADC kala dei ka por bakan itho kerpang no ya ka sports hapo Khasi Hills khnang ba ki khon samla kin yo jingmentoi